Ka phawar khasi ka ong ki khun yo mon kim julong ai ki khun tam snack ki khun ki bala mon ki bajula pala la ni bom ju sngap yi ka gentin ka bagi kpa ki kme kim julong ai ka ne ka long ke jing maham ka batikna ba ki bakum ki ne ki khun kim ju boy shanoru ha ga jing im kim ju yo ka buram bat ki la ban ngop ha ga jing bom shongkun ka jing snang kentu ka phawar ka maham leng ba haba ki khun ki la sup palat de kim pediang ya ka snang ki kme ki pa ka jing im dong ki kanom sei so ka jing ai buram bat ka jing ngai ya ka jing hikai ki kme ki pa ka de ka nong rip ka kam ram ki khun ka ba pen long ya ki ban long ki priu ki badan akot ti priu ti blai bat ki bakiu ha ka jing ki khun ki de ka jing al singo pha ublai ndai tong ni ne sha skor ni kan je ayu la da ki kme ki pa kim snang kim hikai ya ki khun kan kata ayu hadim ngi ki brew ngi long ki khun ki bom ko ngu ki ba bom man ke jing long bas nu ngi la don pa na ma na do bo adam bat ke im ki la hap ka pop na mar kata baru ki brew gim long shu ki ba hok rei ki bala jelong katen ra jo ngi jing bom ko ngu ya ublai na mar kata ublai ula ha ki kme ki pa bagin hikai ya lagi khun na ke kita proba kelenong ke ba apu ar ke khot ban rew tu hikai u khna hagalenti ba udai ban le de unom kan ria naka wat haba ulatmen hangni ngi yo isisha badalala ban hikai kadon ke jingkerman bagi khun kin ya hagalenti ke badai wat hadu ba onda kilatmen rela da kum ki kme ki pa kim don ka por ban hikai ban snang ya lagi khun ka ap ka jingma kumba ngi yo i ha ki ne kisni ki mi ki ai ki bakla ka bangim la ban pede dai to ngin yit bani pha haswa bagin dia ki ni ki ai baro la da kum ki kme ki pa kim la ban hikai ya ki khun kin long ki be mon la mon hala ga jing mut jong ki kan dia bakin la ya ki ai ki bom dai kin poi se ga jing bakla nuksa se ga jing di ki basnu ka jing ya auri ki kam lute la ne ga jing song kha khna ka jing bret khun ki ai kin dia la kum ki kme ki pa kim la ban hikai kan long nong kong kan jot ka yeng kasan ka baar ka jaj pen ring hi baro ka wei kum kini ki ai kum bang ju yo i ha kini kisni ne ge jing tu jo nga ka long kum ka jaj pen ring to ngin dan ge jing kit khle nong kong nala rampai namar kata kum ki kme ki pa tulong ki bastat ya lagi khun wat ai bakin khun kin yo kan la ya phi wat ong bagi dang rit ba kin le kat momon re tu snang ya ki tu sempat ya ki nado bagi dang rit naga kita probab kelana ko bakalai de khot aku saw ko angkum ni uta ubang pendan kam ya lauding sempat usion ya laukun dai uta ba e usnang sempat u aba udang khna kan jela da kum ki me ki pa kin ya lam hagalenti ka badai ki khon kin long ki ba ko ngo shisha habala ya lam hagalenti ka badai kum ki khon ru ki dai ban ko ngo ye ki me ki pa namar om ba ki isi habagi snang bat ki sempat ya pi dai ba ki e ya pi ki gwa ba pinna ba phim dai ban le ye ga basnu ha ga jing im jong phi phin re ye ga ba pha kan mau ga jing bom ko ngu kan ya lam si ga jing ba be chu nom da kum ki khun kim ko ngu om na ga jing ban toy ki kmi ki pa hi ba ki hi kai en dai na ga ban ta jong phi kum ki khun ki gwa ba ga lawe jong phi kan long ga ba su ba men ba phin su wat ka tin jong ble hi ka ephesus kal nong ban rew ki khar ko nang kong du ba lai phi ki khun to ko ngo ilagi kmi ki pa hau drai namar kan ni kelong ka badai kan tu buramil ukpa pedal kmi ka balang ka hukum ka banang kong padon ke jingkulak